Cho hakaban kong nak ilang jungi ka sang H&M Riboh District harangkat ka jingya don lang bat ki nangilam jong Eastern Zone ngilayok wan visit hakane ka PHC ka badan hamaulas nai ka jingwan visit jungi hangne ka long ba ngiyo kat kum ka jingot jingnam no poiba badan sekini kithan kibahap haka jing pet jing khmi haka jing sumar jong kane ka PHC ka badan hamaulas nai kita kisnong kibahap hakane ka PHC ki don hadu South Artli kisnong bat ke population kadon 40,000 news pa prapulai ngut te kalong ka ek ke ba nak yang jengi kum kaseng ngidap da kajing snau diau haba ngilai snau hadin kajing kenduk jengi ba doktor nak yang doktor 8 pau jengi sibun ke kajing duna bat kajing deko jong kajing terekam hapo kane ka PEC te de na kata de halor kata kanong rim ngi na yang kum kaseng ngi kwa man pen snau syak sarkar baka day ban le namar bangi tip syai baka ne ka maulos nai PAC ka hab ban kabar opru ya kisnong ki badan khat kendal ne arfo tuli ki badang hab ka hapo border area kata ka disputed area khnang ba kini ki jaka ki ba hab hapo disputed area kin long ki ba singai ti ki jing duna ki ba kat kum ki jing lap jungi habang wan visit hakane hospital ka PAC ka long ba naduk ki staff nurse ngilap ba kidang duna kidon kumba ngiyo jing tip nai doktor tat hadu menta kidon kumba ar fulai ngut hajing sya kidon ar funriu tang ba la transfer no ki laingut kumut ke basa ar fulai ngut henre ka ka bangi sngo ban pau hangne ka long ba ha hajing sya ka sarkar kadang dei ban bu susu ya staff nurse om ban sim na kane ka PEC namar ba kane ka PEC ka hab ban pet ban khni kadi ka area ka ba he bat ka population ka babun telada wat eki badan ru kadang sim susu te kalong ka ke ba nang penjenjar susu ya ki ba don ki ba ai ya kijing syakri nang ta kumban ciong sekidar hang ne ngimyo sekidar ba long permanen ni suyo tangki sekidar ki ba long kontraktual bat ka service ru kalong ka ba dunah do kota kata te kumta ngi kerpat ya ka government balada long ka bala kin sobha bakin thung no daki permanent post kata lang ba jong ka DSC nomor ngitip syai dang hakat to kane por kidang su dep ya kane ka writing test jong ka DSC hapo Riboh District te plus nang ta kumbang i hangne ka fencing borok silenter jong kane ka area jong ka kane ka PEC ru kumbalong menta kampat don te na benta kane ru ngi banjur syak sarkar bala dalong ko bala sobha ban ai ya ka fencing khnang ba kan long kane ka jaka bakan long ka jaka ka ba singan bat ka safe na benta ki staff nurse bat ki doktor ki badai ban sakmit hakane ka jaka bat kajing ka ba ki paiba ka ba kimat ka ka bayadai bat kane ka PAC kata ka dai habayadai bat ka MHIS namar bahadin bangilayo banyakran bat i doktor ibadai i doktor Emi Talang ibadai i doktor Ayush i ong ba nadu ba kane ka PEC kamdon i doktor Bapura ita i doktor MBBS kamut ba habayday bet kane ka MHIS ru kimnomla subat ai ka jingarap te kata ka we ka bangi na kalyang kaseng ni banjur ya government ba ladalong ka bala sobha ban ai no dai doktor i Bapura ibala ban ai ka jing sakrik Bapura ya upai ba ubadon sakane ka dong bat ka than jungi bat sakaway habayday bat certificate bat ka death certificate ru tangna ka daw ba ngimyo ya doktor Bapura habayday bat kane ru pai ba kajing sya ki dai ban yo tang sisiat sngir kilahap penban ban up lagi benai te kane ru ka dai ka we kajing ka bakrau nak bentau pai ba nong song snong badon sakini kidong kithan jungi te habayday bat kinong kha khulung namar ba ka ba i doktor ila pensno hangi ni sotu isya ka dei ka jing ka bakrau ha ka jing isya kinong kikinthei ki badai ban wan kha khulung hangne hapo PAC ha jaka bikin yo ya ka jing sumar bat ka jing yada na ki doktor ban ki lahap ban khan hayeng tang na ka daw ba omdon ki doktor ki babiang bat omdon ki bapet ba khmi na benta jungki kamut kim so ngan ban wan hangne ki lahap ban khan hayeng la ne ban lej se ki hospital ki bahap ban lej da ki kenta te na benta ka ne ru ngi snow hi ban pan pau sarkar ba baralong ka bala makin simkhia
ban pendip penbiang na benta ka singan jeng kilong kemi berang hap ban kha ban pun kabakung san kabangi hap ban yakran hangne kalong ba kata ka dei ambulans namar bangi tip syai ba ka malos nai PAC kadang duna habarok kiliang namar ba hadu keyboard dawai keyboard jong ki mesin baper ki banle ki badai banle test kini kitai ngimpat biang teng ndalawan unong pang uba ngila banong no uba kham sistem jur nang ne kila ban refer sekui hospital kila banong borembong ne saksilong te hangne kai ke bangi hab ban kran kalong ba ka ambulans ka badai ban penpoi yaki sekui per ki jaka sumar henry bapa hune kalong ba ka ambudan PE ba kadan tangkawe henry kat kum ka jing ya thu jong doktor ba mentaru ka tei ka ambulans kam dalong ka ba ya ibe kadan ka jing thut henry kum balong menta syukit bokit biang no ya ki ambulans ki badan sekini ki snong ki bala tai op hangne hapo PAC molsnai dei lang ba jong kita bakane ka PAC kala ban pentelun ya kita kilat jing sumar ban phara sekwe pat ki jing sumar na benta ki nongpang teka ke bang iso ban banjur hangne kalong ba na benta bangi kwa ban yo no ya doktor bane ka doktor ka baskem ka bapura namar ngitip ba hangne idon tangwe doktor Ayush wala kata ru ai kajing sekri bapura na benta ki nongpang ki bawan ban sumar hakane ka hospital jengi teka ke ba ngikwa ban penpau hangne kalong ba ka sarkar kala dei ban simkhia ban pha no ya doktor bapura na benta ban yo kajing sumar bapaka ikipai ba kibasa sekini kidang kitan jengi